Kane ka khynnah samla kaba bhabriew ka la long ka target jong kine ki lai ngut ki briew kiba riewspah, kiba dei shipara. Kine ki lai ngut ki la ïap mat shisha ïa ka. Ki la wad ki lad ki lynti ba kin ïoh ïa ka. Hynrei kyndit kyndit kane ka thei samla ka la jah noh khlem don kano kano ka dak. Te haba la lap pat ïa ka, la shem ba la tap ïa ka da uta u thah uba rben. Kita ki jaiñ kiba phuh syntiew jong ka ki la dap tang da uta u thah. Paralok, kane ka story ka sdang na kane ka resort hotel. Ha kata ka sngi, ka Miyuki ka la leit peit ïa kata ka freezer storage kaba la don ha kata ka kamra. Te ha kata ka khyllipmat ka la ïohi ïa kaei kaei kaba pher kaba la don hapoh kata ka storage kaba dait thah. Kane ka jaka ka dei kaba strict bad kaba ki sumar bha ïa ka. Hangta la lap ruh shibun kita ki syntiew rose kiba la jot la pra. Katba ki dang peit hangta, ka Miyuki kyndit kyndit ka la ïohi ba la don ka jingsop kaba la i kumba la don briew hangta. Ha ka jingshisha ka dei hi ka met briew kaba la don hapoh jong kata. Te ha kata ka por, ha ka jingtieng, ka Miyuki ka la lynñiar bad pyrta. Khlem pynslem shuh, uta u detective ruh uba kyrteng u Hajime, haba u la ïohsngew ïa kata ka jinglynñiar jong ka, kumta u la wan kloi kloi ban leit khmih ïa ka. Te ha kata ka por, baroh ki briew ki la ïohi ïa kata kaba la jia hapoh jong kata ka freezer. Kita ki briew hangta ki la dap da ka jingtieng bad da ka jingsngewsyier. Te hadien nangta pat, u Hajime u la ïohi ïa kawei ka kot lyngkdop kaba la don ha ka shadem jong uta u briew uba la ïap. Ha kata ka kot pat la don kata ka jingthoh kaba ong Dead Angel. U Hajime ha kata ka por ka la wan ha ka jingmut jingpyrkhat jong u shaphang kata ka event kaba la dep ban jia khyndiat por ha shuwa kata ka jingpynïap. Te namar ba ka Valentine's Day ruh ka la jan poi, kumta u Hajime ruh u la hap ban leit noh sha kata ka resort hotel ryngkat bad ka Miyuki na ka bynta kata ka vacation jong ki. Kane ka hotel pat ka dei ka jong uta u paralok jong uta u Inspector Samo. Katkum kata ka map ba la pyni, kane ka hotel ka dei kaba heh bha. Nalor kata ka main hotel building, la don ruh sa 10 tylli ki ïing hotel kiba kham rit kiba la don ha kata kajuh ka jaka. Te naduh kaba sdang la pynithuh ïa u Hajime da u Samo. Uta u trai jong kata ka hotel pat uba kyrteng u Aoma, u la shah ïa u ba un sah free of charge. Te wat haba ki la ai ïa u ba un sah hangta ha kata ka kamra free of charge ruh, hynrei ki la khmih lynti pat ba un siew kylliang ïa ki da kaba u ïarap trei jingtrei bad ki. Kane ka jingleh jong ki ka la pynlong ïa u Hajime ba um sngewtynnat shisha ïa kata ka jingleh jong ki. Te katba u Hajime pat u dang complain hangta tang marwei hi, ha kata ka por la wan pat lai ngut kita ki briew kiba dei ki guest thymmai ha kata ka hotel. Te ha kata ka jingsngewphylla jong u pat, u la lap ba kita ki briew ki dei kiba sniew jinglong bha. Uwei na pdeng jong ki pat u la leh mynleh kumba u ju ithuh bha ïa ka Miyuki. Te hadien nangta pat u Hajime u la ïoh jingtip na u Aoma ba kita ki lai ngut shipara kiba dang shu wan ha kata ka hotel ki dei ki khun jong kawei ka longïing kaba riewspah bha kaba don ha kita ka jaka. Uta u oldest brother jong ki pat uba kyrteng u Yusuk, uta uba ar pat uba kyrteng u Kajuro, uta uba lai pat uba dei uba dang leit skul uba kyrteng u Takuya. Man la u snem haba ka la dei ka por Valentine's Day, kine ki shipara ki ju ïalam ïa kita ki kynthei kiba pher ba pher ban sah ha kata ka hotel. Te ha kata ka snem pat, na pdeng kita ki lai ngut ki kynthei kiba ki la dep ban invite, tang ar ngut hi ki la wan poi ha kata ka hotel. Kawei ka dei kaba itynnat bad kaba bhabriew bha, kaba kyrteng ka Misuho. Kata kawei pat kaba dei kaba la kham san, kaba kyrteng ka Karu. Te hadien nangta pat u Takuya u la kylli na u Aoma ba hato u la don jingtip ne em shaphang kata ka kynthei kaba lai. Te namar ba kata ka jingïakren jong ki bad ka ka dei tang da ka online, kumta kata ka jingtip kaba ki don shaphang jong ka ruh ka dei tang kata ka kyrteng jong ka hi, kaba dei ka White Angel. Haba la ïohsngew pat ïa kata, u Aoma u la kynmaw ba ha ka por step jong kata ka sngi la don kawei ka package kaba la wan ha kata ka hotel. Hynrei ka kyrteng hangta pat kam dei ka White Angel, la don pat da ka jingsoi kaba kyrteng ka Dead Angel. Ha kata hi ka khyllipmat, haba u Takuya u la ïohsngew ïa kata, ka dur khmat jong u ka la kylla da ka jingbitar. Bad kumta hi u la leit ban check ïa kata ka package. Te haba u la plie ïa ka, la lap pynban ba don tang da ka dur jong kata ka kynthei. Kine ki lai ngut shipara Haba ki la ïohi ïa ka dur ba lui lui jong kata ka briew, ka dur khmat jong ki ka la kylla ha kata ka por ryngkat bad ka jingtieng. Kane ka kynthei kaba don ha kata ka dur ka dei ka Sasuka, kaba la ïap noh la ar snem mynshuwa. Katba ki dang peit ïa kata ka dur bad kita ki jingthoh kiba la don kata ka jingmaham hangta, u Takuya ha kata ka por da ka jingbitar u la bret ïa kata ka synduk sha madan. Khlem poi pyrkhat pat, ki la ïohi ïa kawei ka khun bynriew kaba la don hapoh jong kata ka synduk. Kumta kita ki briew kiba don ha kata ka kamra baroh ki la ïarkhei. Hynrei kata ka jingrkhei jong ki pat ka la kylla pynban sha ka jingtieng, namar kata ka dur ba sniew bad ba ima jong kata ka khun bynriew. Ha kata hi ka khyllipmat u Hajime u la sngewthuh ba kata ka jingïap jong ka Sasuka ka don kaei re kaei sha lyndet. Te namar ba u kwah ban tip bad ban lap ïa kata ka jingshisha, u Hajime hadien pat u la leit ban ïakynduh bad u Aoma tang para marwei hi, bad u la kylli na u shaphang kata ka jingjia kaba la jia ïa ka Sasuka. Te khlem poi pyrkhat pat u la tip ba hashwa kata ka jingïap jong ka, ka Sasuka ka la long tang ma ka hi ka nongtrei jong u Aoma ha kata ka hotel. Ka Sasuka ka la long ruh ka briew kaba bhabriew bha haduh katta katta. Bad kane ka la kylla long ka jingtim ïa ka, bad ka la tuh noh ïa kata ka jingkmen na ka jingim jong ka. Te ha kawei pat ka sngi, katba kita ki lai ngut shipara ki la wan sha kata ka hotel kumba ki ju leh man la ka por. Te naduh kata hi ka por ba ki la ïohi ïa ka jingitynnad bad ka jingbhabriew jong ka Sasuka, kumta ki la ïap mat ïa ka baroh lai ngut. Kine ki lai ngut shipara ki la wad ki lad ki lynti kumno ba kin ïoh ban pynjuh pynjan ïa ka Sasuka. Te naduh kata hi ka por u Aoma ruh um don jingtip bad um ïoh shuh ban ïakynduh bad ka. Te ka por ka la ïaid haba la dap kumba shi snem tam ei ei. Ha kawei pat ka sngi, ha kaba khatduh eh, u Aoma u la call ïa uta u number jong ka Sasuka. Hynrei ha ka jaka ba un ïohsngew ïa ka sur jong ka, u la ïohsngew pynban da ka sur jong u Takuya uba la jubab ïa kata ka phone. Ha kata ka por da ka jingjar jar u la ïathuh ïa u Aoma ba ka Sasuka ka la ïap noh, ba lada u kwah ban lap ïa ka, u lah ban leit wad ïa ka sha kita ki lum thah kiba don shadien jong kata ka resort hotel. Haba la ïohsngew ïa kata ka khubor kaba kyndit bad kaba sngewsih, u Aoma u la leit kloi kloi sha kita ki lum. Hynrei hadien ba u la wad kylleng kylleng, um lap satia ïa ka Sasuka. Te ha kaba khatduh eh, ha ka jingduh jingkyrmen, u la thmu ban leit phai noh nangta. Te ha kata ka por u la ïohi ïa kawei ka jaka kaba kham pher hapoh jong kata ka khlaw. Te haba u la wan hajan, hangta u la lap ïa ka met jong ka Sasuka kaba la thiah ïap hapoh jong uta u thah, ha ryngkat kita ki syntiew rose kiba ka la bat ha ki kti jong ka. Te hadien ba u Hajime u la ïohsngew ïa kita kiei kiei baroh kiba la dep ban jia, u la pyrkhat ha lade bad u la sngewthuh ïa kane kawei, ba kata ka rukom ba la buh ïa ka met ïap jong u Takuya hapoh jong kata ka freezer ka la long kajuh ka rukom haba ki la lap ïa ka met jong ka Sasuka. Khlem don kano kano kawei pat ka jingmut, u la sngewthuh ba la don mano re mano ba la pynhiar kput ïa kita ki lai ngut shipara. Lada phai pat sha uta u hynmen jong kita ki lai ngut shipara, uba dei u Yusuk, une pat um shym pyni lane pynpaw kano kano ka jingsngewsih bad ka jingkhuslai shaphang kata ka jingïap noh jong u para jong u, u Takuya. Une pat khlem pyrwa lane khlem pyrkhat ei ei ruh em. Te hadien nangta pat u la ïathuh ïa ka Miyuki ba dei ma u uba la pynïap ïa u para jong u, u Takuya. U la ong ruh ïa ka ba kan leit ban ïathuh ïa kata ka khubor sha kita ki briew baroh. Ka Miyuki ka la sngewphylla haba ka la ïohsngew ïa kata. Te ha kata ka por, hamar ba kan sa leit ban ïathuh ïa kata ka khubor, ka phone jong u Yusuk ka la ring ha kata ka por. Ka Miyuki kloi kloi ka la rieh ha kyndong ban ïoh ban sngap ïa kata ka jingkren phone jong u. Hynrei khlem poi pyrkhat pat, haba u la pick ïa kata ka call, u Yusuk u khlem kren wat tang shi kyntien ruh. Kumta hi u la hang up noh ïa kata ka call bad u la mih noh kyrkieh na kata ka hotel. Haba la ïohi ïa kane, ka Miyuki ruh ka la bud kloi nadien jong u. Ka la bud ïa u lyngba kita ki dien jat jong u kiba la don ha uta u thah. Katba ka Miyuki ka dang bud ïa u, te haba ka la poi hamar pdeng jong kata ka khlaw, kita ki dien jat jong u Yusuk ki la jah noh. Te ha kata hi ka por, haba ka Miyuki ka la mut ban peit ïa ka por, hangta ka la kyndit ba ka baje jong ka kam don shuh ha ka kti jong ka. Kumta hi ka la mut ban leit phai noh na kata ka lynti ba ka la wan shata. Hangta ka la ïohi biang ïa u Yusuk. Bad kumta ka la bteng biang ban bud nadien jong u. Te ha kata hi ka khyllipmat la don mano re mano ki briew kiba wan hangta. Bad ki la shoh ïa ka haduh ba kam tip briew shuh. Lada phai pat sha kata ka hotel, ha kata kajuh hi ka por ki pulit ruh ki la wan sha kata ka hotel. Te katba ki dang check bad wad bniah ïa kata kaba la jia hapoh jong kata ka hotel, te kyndit kyndit kata ka phone ruh ka la ring biang ha kata ka por. Te haba u Hajime u la jubab ïa kata ka call, hangta u la ïohsngew ba ka dei ka sur jong u Yusuk kaba kren napoh jong kata ka phone. U Yusuk pat ha kata ka por u la ïathuh ïa u ba la don ki briew kiba la bat ïa u bad ki la set ruh ïa u ha kata ka room 104. Te ka Misuho pat kaba la don hajan jong u Hajime ha kata ka por ka la knieh ïa kata ka phone bad ban ïakren bad u Yusuk. Te hadien nangta pat ka la kylli bniah ba hangno kata ka jaka ka la don. Ha kata hi ka por kata ka phone call ruh ka la kut noh. Kumta uta u Inspector Nagashima ruh u la kylli na ki ba hangno kata ka room 104 ka don. Te ha kata ka por u Aomi u la pyni ïa ki ïa kata ka jaka ha kaba don kata ka room 104. Ka Misuho ka la ïathuh pat ïa ki ba ka la ïohi ba ka don ka jingshai jong uta u dieng Christmas ha kata ka ïing ba don kata ka room 104. Te ban ïada pat na kawei pat ka jingjia kaba sniew, u Hajime u la ai jingmut ïa ki ba kita ki kynthei baroh ki dei ban sah hapoh jong kata ka hotel, katba kita ki shynrang pat ki dang leit sha kata ka room 104. Te haba ki la poi hangta, ki la ïohi ba ki tiar ki tar hangta baroh ki la jot bad ki la pra lut. Te ha kata ka por u Hajime u la ïohi ïa kaei re kaei kaba phylla ba habar jong kata ka ïing la don kita ki footprint. Hynrei katba hapoh jong kata ka ïing pat ym don briew satia. Katba ki dang check hangta, u Aoma pat u la ïohi ïa kita ki dak ha madan jong kata ka ïing. Te kumta hi kata ka group baroh ki la sdang ban bud dien ïa kita ki dak shapoh jong kata ka khlaw. Bad haba ki la wad kim lap satia ïa u Yusuk. Hynrei ki la lap pynban ïa ka Miyuki bapli ka bym tip briew shuh kaba la don hapoh jong kata ka khlaw. Hangta hi u Hajime u la bat bad u la rah noh ïa ka Miyuki sha kata ka room 106 kaba dei ka ïing kaba don kham hajan jong kata ka khlaw. Te haba ki la poi ha kata ka room 106, hashwa ba kin rung shapoh, u Hajime u la ïohi ba la don kita ki jingshai hapoh jong kata ka kamra 106. Haba ki la rung hapoh, kim ïohi satia ïano ïano ruh. U Hajime u la ïohi tang kita ki tiar ki tar kiba la buh hangta ban pynshai bad ban pynthaba ïa kata ka kamra. Te haba ki la rung hapoh jong kata ka ïing, u Hajime u la peit kham bniah bad u la ïohi ba kita ki decorative light kiba la don hangta ki dei pynban kiba la teh ha ka met jong u Yusuk bad ba la buh ha kyndong jong kata ka kamra. Te kat haduh kata ka por u Yusuk u la ïap lypa. Te ha kata ruh ka jaka ka la long thik kum ha kaba ki la lap ïa kata ka met ïap jong uta Kuya ba la don itai kot lyngkdop ba la don jingthoh hangta ba la buh lang ha ka met jong u, kata ka jingthoh kaba ong Death Angel. Ha ka sngi kaba lashai pat u Hajime u la leit ban ïakynduh bad uta u Inspector Nagashima ban kylli na u shaphang kata ka investigation ba kumno ka la ïaid. Uta u Inspector u la ïathuh ïa u ba shaphang ka met jong uta Kuya ym shym la freeze ïa ka ha ban da ïap. Hynrei ki la lap ba la don lypa ki dak mong bad ki dak shoh ha ka met jong u. Bad hadien ba kita ki nongpynïap ki la dep ban bom bad ban shoh ïa u, kumta ki sa freeze ïa kata ka met jong u. Uta u pulit u la ïathuh ruh ïa u ba ki la lap ïa kata ka suicide note hapoh kata ka luggage jong uta Kuya. Uta u pulit u la ïathuh ruh ba kita ki jingthoh kim dei satia ki jong uta Kuya. Hynrei ki la lap pynban ba ki dei ki jingthoh kiba la thoh da ka Shisuka kaba la ïap la 2 snem mynshuwa. Katba ki dang ïakren hangta, la wan pat sa uwei u pulit bad u la ïathuh ïa ki ba kita kiba ha ïing ha sem jong u Yusuk kim treh satia ban shim ïa kata ka met ïap jong u. Ka daw ka long ba na pdeng jong kita ki lai ngut shipara, uta uba dei ban rap pateng ïa kata ka spah ka phew, kata ka ïing ka sem, ka dei uta u para jong u uba kyrteng u Kajuro. Te hadien ba ki la ïohsngew ïa kata ka khubor, u Hajime u la leit phai biang sha kata ka main building jong kata ka hotel. Bad katba u dang shong hangta bad wad bniah shaphang kata ka case, u la ïohi ba la don mano re mano ba la unplug ïa uta u wire jong kata ka telephone jong kata ka hotel. Ha kata kajuh hi ka por, ka Miyuki ruh ka la wan ha kata ka por bad ka la ïathuh ïa u ïa kaei re kaei kaba phylla. Ka Miyuki ka la ïathuh ïa u ba kata ka baje jong ka kaba la jah noh hapoh jong kata ka khlaw, kumno re kumno ka la wan poi biang ha kata ka jaka thiah jong ka. Bad ka Miyuki ha kata ka por ka la pyrkhat ha lade ba ïoh lehse ba uta u nongpynïap u la shim ïa kata ka baje jong ka bad u la pynphai pat ïa ka. Ha kata kajuh hi ka por ka la wan ka jingpyrkhat ha ki jingmut jong u Hajime. Ban tip pat ïa ka jingshisha, u Hajime u la khot ïa kita ki briew baroh hapoh jong kata ka room 106. Hangta u la sdang ban batai ïa ki ïa kita ki jinglap jong u. U Hajime u la sdang ban batai ïa ki ba kane ka jingjia ka dei ka jingpynhiar kput ïa kita ki lai ngut shipara. Bad kine ki nongpynïap ruh ki dei ki briew kiba stad bad kiba shalak bha. Namar ïa u Yusuk ym shym la pynïap ïa u ha kata ka room 104, hynrei la pynïap ïa u ha kata ka room 106. Haba la ïohsngew ïa kata, u Aomi u la kulmar bad u la confuse. Namar ba ki la ïohi ïa kata ka jingpra jingphret jong kita ki tiar ki tar kiba don hapoh jong kata ka room 104. Bad hashwa ba u Yusuk un ïap ruh, u la ïathuh ïa ki lyngba jong kata ka phone call ba u la don ha kata ka room 104. U Hajime u la jubab pat ïa u da kaba ong ba kata ka dei ka plan bad ka buit jong kita ki nongpynïap. Namar ha kata ka room 104 u don uta u dieng Christmas uba la buh hangta. Bad namar ba kine ki lai ngut shipara ki la wan barabor sha kata ka hotel, ki la tip lut ïa kita ki jaka baroh. Te na kata ka daw kita ki nongpynïap ruh ki la shim kabu ïa kata. Bad hashwa ba kin pynïap ïa u Yusuk ruh, ki la pynriam bad decorate ïa kata ka room 106, khnang haba u Yusuk, haba u la kyndit briew, un pyrkhat ba u la don ha kata ka room 104. Kine ki nongpynïap ki la plan bha ïa kine kiei kiei baroh. Hynrei ka la don pat kawei ka jingbakla ba kine ki briew ki la leh. Kata ka long ba kita ki khlur khrik khrik kiba ki la pyndonkam ha kaban decorate ïa kata ka kamra, ki la long pynban ki dak kiba ki lah ban shem dien ïa kita ki briew kiba dei ki nongpynïap. Ha kata hi ka por, u Hajime u la ïathuh ïa ki ba kata ka nongpynïap ka dei pynban ka Misuho. Kita baroh ki briew kiba don hapoh jong kata ka kamra ki la kyndit bad sngewphylla ba kumno kata ka lah ban long. U Hajime u la ïathuh ïa ki ba ha ka por ba u Yusuk u dang kren phone bad u, ka Misuha ka la knieh ïa kata ka phone na ka kti jong u bad ka la ïakren bad u Yusuk. Te naduh kata hi ka por u la sdang ban suspect ïa ka. Bad ka la dei ruh ba ha kata hi ka por ba ka Misuho ka la unplug ïa kata ka phone ha kata ka miej. Kane ka jingleh jong ka ka long ban khanglad ïa u Yusuk ban call biang ïa u Hajime. Bad kane ka la long pynban ka jingfail jong ka ha kata ka plan jong ka. Bad sa kawei pat kaba kham pynshisha ba dei ma ka kaba don kti ha kata ka kam ka long ba mynshuwa ka la ïathuh ïa ki ba ka don kata ka jingpynmeh lait ha uta u dieng Christmas uba don ha kata ka room 104. Namar ha ka jingshisha hi ka long ba u Hajime um shym la decorate bad pynmeh lait ïa uta u dieng Christmas. Te na kata ka daw kita ki briew kiba pynmeh lait bad kiba decorate ïa uta u dieng Christmas ki dei shisha kita ki nongpynïap ïa u Yusuk. Ka la don ruh sa kawei pat ka sabut ba ha ka por ba ki la leit wad ïa u Yusuk sha kata ka room 104, ka Misuho ka la leit lypa sha kata ka room 106 bad ka la buhrieh ïa kata ka met jong u Yusuk da kaba decorate da kita ki lait. Te ha kata hi ka por ka Misuho ka la dap da ka jingtieng bad ka jingkhynñiuh namar ki la lap dien ïa ka. Kumta kam lah shuh ban len ïa kata ka jingshisha ba dei ma ka kaba la pynïap ïa u Yusuk. Te hangta hi ka la sdang ban phla hapdeng jong ki ba dei ma ka kaba la leh ïa kata ka kam bad ba ka la leh ruh ïa ka ka long ban pynhiar kput na ka bynta kata ka para jong ka kaba la ïap kaba dei ka Shasuko. Ha kata pat ka por ka Keru ka la ïeng ha khmat jong ki baroh. Ka la ïeng ban ïada ïa ka Misuho. Ka la ong ïa ki ba ka Misuho ka la leh ïa kata ka long ban pynhiar kput ïa kita ki lai ngut shipara kiba la pynïap ïa ka Shasuka kaba dei ka para jong ki. Bad ka la ong ruh ba kata kam dei ka jingbakla jong ka Misuho, hynrei ka dei ka jingleh jong kita ki lai ngut shipara hi. Te haba la ïohsngew pat ïa kita kiei kiei baroh, uta u Inspector Nakashima u U la pynkut da kaba ong ba kine ki kynthei baroh arngut ki don kti ha kaban pynïap ïa u Yusung. Hynrei ha kata ka por ka Mizuho ka la ong pat ïa ki ba ka dei tang ma ka hi marwei kaba la don kti ban leh ïa kata ka kam baroh. Ka Kiru pat kam don kti ei ei ruh em ha kaban pynïap ïa u Yusuk bad ïa u Takuya. Ka jingshisha pat kaba paw hangne ka long ba kine ki kynthei baroh lai ngut, ka Mizuho, ka Sasuko bad ka Kiru, ki dei ki khun swet. Kumta naduh ba ki dang rit ki la im bad ki la sah ryngkat bad ki la long ruh kum shipara naduh ba ki dang rit haduh ba ki la san. Te naduh kata ka sngi ba ka Sasuko ka la jah na ïing bad na ka jaka trei jong ka, ha kata ka phone call ba ki la ïoh ban ïakren khatduh bad ka, ki la ïohsngew ïa ka sur kren kaba pher bha na ka Sasuko. Bad ki la ïohsngew ruh ïa ka sur kren jong u Takuya uba la don hajan jong ka. Te ha ka sngi kaba bud pat ka Sasuko ka la jah noh bad ka khlem wan phai ïing shuh. Te kane ka la long kata ka daw ba kaba la pynlong ïa ka Mizuho ba ka la ngeit ba dei u Takuya uba la don kata ka jingkitkhlieh halor ka jingïap jong ka Sasuko, bad dei ma u hi uba la lehbeiñ bad pynïap ïa ka. Kumta ka ruh ka la beh kput ba kan ïoh ban pynïap ïa u Takuya. Bad ha kaba ïadei pat bad ka jingpynïap jong ka ïa u Yusuk ka long kumne, ba ka Mizuho ka la tip ba ka la don kata ka jingïadei samla hapdeng jong u Yusuk bad ka Sasuko. Ka jubab ruh ka la don lypa ha kata ka suicide note kaba la don ha ka met jong ka Sasuko ha ka por ba ka la ïap. Ha kata ka suicide note la ïathuh ba kata ka jingïeit hapdeng jong ki kam shym la neh slem. Hynrei ka jingshisha pat ka long ba hadien kata ka jingïaid lang jong ki, ka Sasuko ka la ïoh ïa kata ka jingpang ka bym lah shuh ban sumar. Bad ka la don ruh sa tang katto katne taïew ba kan im. Te na kata ka daw kam kwah ban pynjynjar bad ban pynshitom ïa u Yusuk. Kumta ka la thmu ba kan pynkut noh ïa la ka jong ka jingim. Hynrei lada phai pat sha ka Mizuho, ka pat ka la kynnoh ba dei u Yusuk uba la lehbeiñ bad uba la lehkai ïa kata ka jingïeit jong ka Sasuko ïa u. Te dei na kane ka daw kaba la pynlong ïa ka Sasuko ba kan pynïap noh ïa lade. Te ha kata kajuh hi ka por u Kajuro ruh u la ïathuh ïa ka jingshisha hapdeng jong ki baroh kaba la pynlong ïa ki ba kin kyndit hangta baroh. U la ïathuh ïa ki ba u Yusuk u dei u doktor ba u la tip lut shaphang kata ka jingpang jong ka Sasuko naduh kaba sdang, bad u la tip ruh ba kam lah shuh ban im slem. Te na kata ka daw um kwah shuh ban ïakynduh bad ka ha kata ka hospital. Bad ha kajuh hi ka miet u Kojuro u la ïohi ïa u hynmen jong u uba dei u Yusuk. U la rah ïa kata ka sati ryngkat bad u ban leit wad ïa ka Sasuko bad ba un ai ïa ka ïa kata ka sati, namar ba u la ïeit palat ïa ka. Wat haba u la tip ruh ba kam lah shuh ban im slem ruh, hynrei wat la katta ruh u dang kwah ban ïathoh bad ka. Te haba ki la ïohsngew ïa kine kiei kiei baroh kiba u Kajuro u la ïathuh ïa ki, ka dur khmat jong ka Mizuho ka la kylla da ka jingkyndit. Namar hangta ha kaba khatduh eh ka la ïohsngewthuh ïa kita ki ktien kiba u Yusuk u la kren khatduh ha ka por shuwa ba kan pynïap ïa u, kiba u la ong kumne: Mynta te ha kaba khatduh eh nga la ïoh ban ïakynduh bad ban don lang ryngkat bad ka Sasuko shi junom. Ka jingbabe bad ka jingsngewkitpop ki la ban ïa ka mynsiem jong ka Mizuho hangta, namar ba ka la sngewthuh ba ka la leh ïa kata kaba bakla tam ha ka jingim jong ka. Tang na ka daw ka jingtharai sniew jong ka ïa u Yusuk bad ïa u Takuya, hangta kam lah shuh ban sngewthuh ïa kata ka jingim jong ka, namar ba ka dang mut ba kan pynhiar kput na ka bynta kata ka para jong ka kaba dei ka Sasuko. Hynrei kam poi pyrkhat pat ba kan pynïap pynban ïa uta u briew uba ïeit shisha ïa ka Sasuko. Te kat haduh kata ka por ba ka la sngewthuh ïa kita kiei kiei baroh ki jingleh bakla jong ka, ka por ka la dir noh ïa ka ba kan pynkylla ïa kita kiei kiei baroh kiba ka la dep ban leh. Mynta pat ka la sah ïa ka sa tang ba kan hap ha ka kti jong ki pulit bad ha ka kti jong ka aiñ. Te tang kumta hi paralok, kane ka story ka la poi noh sha kaba kut. Bad ka jinghikai bad ka jingsneng na kane ka story ka long, kynmaw ba ha ka jingim jong ngi ka jingtharai sniew hi ka wanrah ïa ka jingsngewsih bad ka jingbabe. Te paralok, lada phi sngewtynnat ïa kane ka story, sngewbha like ïa kane ka video bad subscribe ruh ïa kane ka channel. Ngin ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.